Mynhynnin ka sngi kaba dei ka sngi kaba la pynbam smai ïa u Narendra Modi kum u Prime Minister jong ka ri India ha ka wat kaba lai. La ong ba ka la mih ka jingjia kaba sngewsih ha kaba kawei ka bos kaba la kit ïa ki pilgrim ba kane ka bos ka thmu ban leit sha Jammu and Kashmir kaba hap hapoh Reasi District bad kane ka bos ka la mih na Shivkhori bad ka thmu ban leit ban pynkyntang na ka bynta ki Hindu deity Shiva kaba hap hapoh ka nongbah Katra, Jammu and Kashmir. Na ka bynta kitei ki pilgrim bad ha lynti ïaid jong katei ka bos ka la ïakynduh ïa ki terrorist lane ïa ki lehnoh ha katei ka jaka bad kine ki lehnoh ki la siat ïa katei ka bos bad u kuli u la leit dei ïa u driver bad ïa ki katto katne ki briew kiba shong ha kata ka bos bad namar ba u driver u la shah siat, u driver um lah shuh ban teh lakam ïa katei ka bos bad katei ka bos ka la thung baji noh sha riat bad ki jingïap jong ki briew ka la poi sha ka khyndai ngut bad kumba 33 ngut ei ei ki briew ki la mynsaw ha katei ka jingjia jong katei ka bos bad kitei ki 33 ngut ki la don hapoh hospital na ka bynta ban ai ka jingsumar na ka bynta jong ki. Bad u driver ruh u la duh noh ei ïa la ka jong ka jingim ryngkat ki katto katne ngut kiba long kumba khyndai ngut ei ei. Lehse kane ka dei ka attack kaba kine ki lehnoh ki pyrshah ïa ka jinglong Prime Minister jong u Narendra Modi. Bad u Narendra Modi u la pynrem jur ïa kane ka kam ba la leh da ki lehnoh. Te paralok, tang katne shuwa ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Sngewbha paralok, like, share ïa kane ka video. Khublei shibun.